Pendiami ke channel Banwan Rak Kubor Baman Lakasmi. Ka jingsyat jong ka wei ka kente khasi ha kamiet jong ka khat khandai terek u nai wing arjar arplai mentau bunai kala saprang state haki social media ha ka balayu I bakalaya chatlang bat unor wai ba pau ka perthei u bakerteng uniyo u badei u doyong balawan ruai ha ka sngi kut jong ka cherry blossom ha ka jala Meghalaya ka bala penlong ha district Ribhoi Rembong kidon bongut kisamla khasi kibala chatlang bat uniyo hajrong ka stage kane kata masa kelas sedang nadu ka khatnyo tarik naiwing arja arplai sngi thoding bat lapen kutno henen ka sngi ublei ha kebala sakhi daki phau hajar tamut ki pajba bawan petkai ya kane kata masa la sakhiru bahadin balakut kata masa ladon uwe urang ba khasi ubala komen ha ka post jong ukonrat sangma ha ka Facebook da ka baong yakini ki kenten Bor balet pet cricket mapi emsar ladon ki basyat kenslen ha cherry blossom kane kade ka komen jo we urang ba ban pensngeu sya ukonrat ubade u chief minister ka jela watla ukonrat sngotu ya ka tin kasi henry kane kade ka khubor syu ukonrat bat lada usngotu unreki ne un bitar